Kani ka All India Radio Shillong ka kuboran puli api de meri nonganti walang. Kimat ki bakong sanjong ka kubor menta ka step. Laraki ka Armed Forces Flag Day mintin ka sengi hakari India baro ka we. Kubur ka kanhuan menteri jong sarkar Meghalaya ban kersyani ki samla puli MBBS ki bakwa ban betengi ki jing puli ki bakham halor. Ha Assam la pendep ya kajing thap vote ha ka benta ka beningkong mintin ka sengi ha ka baide ba ka election syaka Bodo Territorial Council. Ki kubor ki bapanya. Laraki ka Armed Forces Flag Day ha ka lengkari mintin ka sengi. Vice President jong kariu M. Venkaya Naidu ula kentui ki para ribaro banyak snok tilang ban penpau ka jing sngongu ba ka jing sngoburam ki martir kari ki sipai ki blado no ya lagi dekot met haka kam syakri ya kari berkum juru ki bahaya ngasem jong ki sipai ki bakit lang ya kalingkor. Vice President uong bangila ban kersyani ki da ka bangi no kelut mensim ka pisa sya ka jing show Armed Forces Flag Day Fund. Haka karo kubor jung Vice President uong baki sipai jungi ki dei ki nongda nong kia jong kari bat bun sien ki haban len hila ka jong ka jing im ban yada ya kari bat iki nong shong shnong kari. Ulai ku boleh sengongo ya barok ki sipai haka jing rakhi ka Armed Forces Flag Day min ka sengi. Menteri Rang Bado kari Narendra Modi haka karo kubor jung uong bagati kari ka sengi ka bakarpang pan ai ka buram ba ka jing sengongo iki sipai kari bat kum juru ya ki bahye ngasem jung ki baro. Kakenhuan ki Menteri Sarkar Meghalaya mintin ka sengi kala pediang ya ka jing terwaban ai jing hikai pentibet ka bakham kerpang ya ki samla puli MBBS ki bakwa ban peteng shisho ki jing puli ki bakham halor. Usembut Menteri Rang Ba ka Sarkar Meghalaya wa Preston Tensong upentip ba ka program ai jing hikai kan nong arsnem bat kani kan sa penmento shipuan bat penbiang ya ka jing dawa ki doktor specialist ha ka jela. Kakenhuan Menteri Sarkar mintin ka sengi kala pediang ru ya ka Meghalaya Procurement Policy ka bedai bat ka jing kentiau ya ki karkhana rin. Usembut Menteri Rang Ba ka Meghalaya wa Preston Tensong ula aiksai ba ka Sarkar jela kala banyalam ya baro rup homot ki MLA New Delhi ban penbor ya ka Sarkar India bakan penteri kam ya ka Inner Line Permit ha Meghalaya. Haba juba bi kijing kli ni kinu pathai kubor uba Preston uloong ba shen ka Sarkar kan sa shim ya ka rai la ka long ni am ka badan kam banyalam ka kenhuan kinu mikmat New Delhi. Ulai thuru ba haswa banyalam ya ka kenhuan sa Delhi ka Sarkar jela ka habanya kot lupa bat ki menteri jong ka Sarkar India bat menteri Rang Ba udang beteng menta ya ka jingnon kam baro. Uba Preston uloong balada sngodan kam ka Sarkar jela kan khot jingelang bat ki sengsan perthai pa pher banya phliu jingmot lang halor kamat jing penteri kam ya ka ILP haka jela Meghalaya. Udukhat jong ka Khasi Hills Autonomous District Council uba latip lang khar ka ngor minhin ka sngiu loong ba ulong ba kloy ba nit lang bat Menteri Rang Ba ka Meghalaya konat ki sangma lada usngodan kam banya kendo e ulat ka jela na ka bentaban penteri kam no ya ka Inner Line Permit ha Meghalaya. Haba kran hi nong tho khubor uba khar ka ngor uloong ba kam daran kam ki dekhot ka yeng dorbar thau an ka Meghalaya ban net ye kendo ki kendram kilendan jong ka Sarkar BJP ha New Delhi hendai kala biang watang banya kendo e ulat ka Meghalaya Shillong namarba de ma uba mikmat ka Sarkar India. Uba khar ka ngor uloong ba ka jingnet ye kendo lang jong baro kin drup homot ki MLA bat baro ki MDC ye ulat ka jela kan penpau sya ka perthai ba ka don ka jingi teli ha ka bedei ba ka jing dawa penteri kam ya ka Inner Line Permit ha Meghalaya. Ha Assam ka jing thap vote ha ka benta ka beningkong jong ka jing jet nomi khmat thamai sya ka Bodoland Territorial Council BTC kala long minhin ka sengi. Unong ilam Rang Ba jong ka BPF ubadai lu Menteri Sarkar Urihon Daimeri u Presiden jong ka UPPL u promote boro bat unong ilam Rang Ba ka BJP bat MP Barem u Biswajit Daimeri ki dei ki rupa khmat ki bla pendep ka kamram thap vote minhin ka sengi. La penklang bhai ka jing apa haraman pentikena ya ka jing bet jong ka jing thap vote minhin ka sengi. Karkum ka jing batha bala ai de ka Election Commission jong ka jela Assam kala don ka jing thau jing shit ya baro ki nong thap vote haman la ka polling station. Kumba khat saw lak mot ki nong thap vote kin rai ya ka nusip jong shispa lai phongmot ki kirtong ki be khun ha ka election BTC. Kani ka khubor ka wan shpi na All India Radio Shillong.
lai tali kijing lin bangi baro ngide ban bot perkhing banyada bat ban lai na kijing pang COVID-19 bat kita kilong deng mas ni jing dakmat bat khumut penjingai iwei na iwei pan habai don lang hajo sait bhai kikti bat beta bhai ya kakmat bat le e kita bonsin tu minit relang bani le persya ya kijing pang COVID-19 Kani ke All India Radio Shillong ka bawan lam shipi ka khubor. Ka Khasi Students Union Malki Circle min ka sngi kala panong ke jing bo sentiyo ban kan mau ya ka sngi yap jong president berem ka KSU ba Bull and Lingdo ka bala long hadan kati Shillong. Hakani ke jing kan mau buram yo nong elam ba menchwa jong ka KSU ba Bull and Lingdo bam kwai hadwar ublei kino elam jong ka KSU kiro rong ba ringkat bat ki bahayang sem jong ba Bull and Lingdo kila penlong ya ke jing pendeng sentiyo ya umot balate hadan kati hakmat jong ka Shillong Law College ban pensanam ya u Hakani ka jing lang lai don nang president ka KSU Central Body ulam Boxstar Marangar urukhat basyat riam ka KSU wa Malcolm Tariang bat kidukhat jong ka sen KSU kum kadak man rakhi ka jing kan mau ke lingkho snem sngi yap ka ba arpho nrio Hakani ka skila don ru ka jing sam khusna mi ki nong job ha ka jing kop tho poetry ba Bull and Lingdo ude we ni ki ruslur ba yeng ban penne pensa e ka jing long kerpang jong ka jat bin ru nyau trem na ka jing wan telup ka tlap jong ki menderi Ka Serum Institute of India SII kala panjing bet kirki banyak penmi no ya ka dawai ada ne jing pang COVID-19 ka basna India. U CEO jong ka SII adar punawala wong ba ka jing penmi kham klo ya ka te ka dawai ka nya dai ka jing im jong ki babun. Wai ko bleru ka sarkar India ba u menteri rang ba do Karim Narendra Modi na ka benta ka jing kershan baro ba ka SII ka yo ha ka lenti trekam jong ka ban persang ya ka dawai. Ka SII ka de ka weni ki rat ba ka perthai ha ka jingpen mi iki da wayada na ki jingpang ki ba pher ha India ki dan life ar hajar khandai spa prap hoi ngot ki brio ki berang shio thmayo khnyang jingpang corona ka bla pen ki we ka jing don jong ki ba kempang ha ka ni kari shaka khandai phun riu lak hinyo hajar ar spa lai ngot lai spa khandai phu ngot ki brio ki la yap men nin ka sngi na mar jong ka khlam haba khen ke lumlang ka jingya brio he India na ka khlam kala poisha ka shilak saupo hajar sanspa nyo phulai ngut ki berang don yo khnyang jingpang mentah India kilong lailak khandai phun ri hajar nyo spa arpu khandai ngut ha Manipur menteri ramba ka N Biren Singh nen ka sngi la pelat pat ba e ke jingkershan ramsana ka benta lai hajar lai spa ndru ar ngut kinung de madan ha ka jinghelang ka bala penyai de ka Manipur Urban Development Agency muda ha ka secretariat jong menteri ramba nagi lai hajar lai spa ndru ar ngut kinung shimram lai hajar khatsan ngut ki la yo na jingkershan pisa hapo jong ka pradhan mantri street vendors atmanirbhar nidhi PM SVE nidhi bat lai spa sau phunyu ngut ki pat ki la yo na ka scheme mudra kani ka dei ka sen ka balai ka ba menteri rang ba ka Manipur ulo ai jingkershan ram ki brio ki basudi jingdi hamadan ka dei ka jingkershan ram na ka bentai ki nong di madan Manipur kala sedang na do ka arpusan trik unai lar menta usnem ya ka scheme PMSVA nidhi la play ha ka shitarek ujilio 8000 arpho da ka tarat housing and urban affairs jong ka sarkar India da ka jingthmu ban ai jingirap ginong di jingdi hamadan ba kinyo khli biang ya ka bailot baisem mat ka jingdo nong ka babun namar jong ka khalam COVID-19 Usong kono jong ka Meghalaya State Planning Board uba deiru UMLE bat MDC jong ka Nongkrem constituency uba lambor malnyang hinin ka sing la play ka community hall ha ka shnong mautharia ka baran hapom lakrai ha khamar ka jing sakhilang jong BDO ka Miliam Community and Rural Development Block PT Pasa la tei ka community hall hapo jong ka scheme SWRP 8000 khat khandai 8000 arpho haba ai jingkren ka jingilang uba lambor malingyang wala penpau ka jingmen bala la ban pendep ya ka jingte ya ka community hall ka ban sapenyo jingmen to shibo ni kinong shnong uba malingyang la kubur ba ka mautharia ka de ka shnong ka bala sha e no shadin habon ki kampen roy uong ba mentai ki don shibon tli ki jingtre ha ki kampen roy ki bala depro dak lepa ki bakentup ya ka jingbo ikinar electric man shai ki linti singkien ka greater pomnakrai water supply scheme ka jingte ya ka yeng school bat ki wei ya ki ba on sa pentre no ashen tang mareyo jingbin katu bakalakut bakalawan shpi na ka All India Radio Shillong sngob haban apan menta se ka program ka banbon